Hakasteng pa padukun pada mensim bakut. Amen. Ko banget. Hata pinget ha ujisu. Hata pinget ha kabor jong mensim bakut. Ujisu ong ha gospel kat kum Yohanes nong kapah nyau dekat lai pupra. Jar u banget hanga. Na kronot jong u kimi kiwa jong ka baim kiba selai jar u banget hanga na kadonot jong u kiwa jong ka baim kin sa selai kiwa jong mensim bakut kin sa selai lapi u Paulus ula tho sya ki Kristan ha Korin ti banikong sya ki Korin onong riu du khat san pat khat khandai phim tip mo ba ki met jong pi ki long ki dikhat jong ukris hato phim tip ba ka met jong pi ka long ka tempel jong mensim bakut ubadon hapo jong pi yo wa pi la yok pediang na ublei phim long try shu yala de la tiet ya pi da ka dor ka barem kata kamut da ka snam jong jisu nget ha kini ki ktin jong u Paulus apostol ubah tho pat kentu ya ki Kristan ha Korin ki ju ki ktin ki thau bat ki yadai bat ngi pi badon ka jingpang ha kamet jong pi phim tip mo bakamet jong pi kalong ka tempel jong mensim bakoi hamto phim tip baki dikhot jong pi dikhot jong kamet jong pi kilong ki dikhot jong kamet ukris ha oj ki day baro ki banta ki dikhot met jong kamet jongi ki day ki dikhot jong ukris namar kata wat shapting ong ujisu day manga wat shapting day manga pi badon jingpang hakan no banta jong kamet jong pi hakan ne kapor bat kata ya kamet jong pi la pi pang kamet borok chirin yang bu ye kakti hakakle jong pi nget yakane kaba u Joel noy thu lupa ula ong jar u bakhot karpat ya kerteng utrai un laj im jar u bakhot karpat ya kerteng utrai un laj im khot ya kerteng ju utrai hakane kapor khot ya kerteng jong utrai hakane kapor bat pin sakot pin sakya kam kane ke Joel lai puar kitab no tulupa Joel lai puar kam ni kane jar u bakhot ya kerteng utrai un laj im pi ong ngan khot ya kerteng utrai bat ngan sakot ngan khot ya kerteng jong utrai bat ngan kot ngan khot ya kerteng jong utrai bat ngan kot ngan khot ya kerteng jong utrai bat ngan kot pi brat ya hau jisu ya jing ko slai jong pi baro na mahar usu kher ya pi sngos kem ya kane si Petrus long san khot nyau to brat ha u jisu ya jing ko slai jong pi baro na mahar usumar su kher ya pi nget ha kini kitin nget ha ka jing tho bakoi kam ya kini kit khot jing tho bakoi pat ka jing kot kan long ka jong pi brat hau jisu wat khot karpat ya kerteng jung jisu bat un sa pelat im ya pi jisu bat ya kakti jong pi ha ka jika ba pi pang pisitam khot lang jisu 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 yang duai na ka bantai jong pi ha kerteng jung jisu ubanana seret ubalami pat ubala job ya kecing yap nga hukum ya kecing pang ha ini iba
pej ya kene ke video iba pang ba sitom ba in koj in khia barok ki banta jong kamet ba pang ki ba sitom ki ba penwit ya kamet ye jeng koj jeng khia jong ki barok ba hakerteng jung jisu nga hukum ba ka to ke jing pang kan koj na ba kamet barok kawe kalong ka khia krat si sendon hakan ka por hakerteng jung jisu ubana Nazaret. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. God kerpade kerteng jung Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hakerteng jung Jesus ngabe ya kabor jong man ubaman ubate bakum ya ini bapang hakerteng jung jisu ya hukum ya boman ban pet secengai pak secengasan bom day ban bate ban kum ya ini bapang hakerteng jung jisu hukum bat be bat ngadumak ya me hakerteng jung jisu ngabe secengai pak ya me hakerteng jung jisu to kamet berkawe kan kia bentar bapang kan kuat kan kia hakerteng jung jisu kaburam kalong hokpa berhukun berhaman sim bukoi kumpa kalong hakba menikong kunjuk mentah berbarabor jenam la jenam amen kaburam hokpa berhukun berhaman sim bukoi kumpa kalong hakba menikong kunjuk mentah berbarabor jenam la jenam amen kaburam hokpa berhukun berhaman sim bukoi kumpa kalong hakba menikong kunjuk mentah berbarabor jenam la jenam amen duai bat nga ya kan ni jing duai ban be yok sui uboman na ka jing im ke jong phi coding phnau chris tolong ka jing sai junga o yak jakor un yalam yanga phet no ko saitan wat pen shoy yanga da ka jing thala jong me ka ba me trwa yanga ka long boman di hi mame yakabi duai bang sisen coding phnau chris tolong ka jing sai junga Hoyak jokor to unam yalam yanga pet no ko saitan wat pen shoy yanga dagijing thala jome ke bahame terwa yanga kalong poman di hi mame yakapi coding phnau chris tolong gijing sai jonga doyak jokor unam long no yalam yanga pet no saitan wat pen shoy yanga dagijing thala jome ke bahame terwa yanga kalong poman di hi mame yakapi haketing jung jisu hukum yame ko saitan ban pet sa jangai ba na kijing im jonga bat ba u jisu wan ban shong ha ka do nut ke jonga namar ngalong ka tempel jong men sim khoi ki de khot met jonga kilong ki de khot met jong kuris namar kata nga nget bat nga kam ya ka jing kot ka ba wan na u kris amen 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 ka stay pa pa du khoi ka men sim ba khoi amen